Ktien ke jong blai ka ong kumni. Ha ka Uba Nyngkong ula don uktien, baru tau ktien ula don baru blai. Baru tau ktien ula long blai. Uni ula don ha ka Uba Nyngkong baru blai. Da ula long ki e baro bat klemma shimla long ka e ru ka bala long. Ha la don ka jingim bat kata ka jingim ka long ka jing shai jong ki breu. Bat kata ka jing shai ka shai ha ka badum. Henry kata ka badum kam pediang iyaka. Ngai kublai fi ka ni ka por ka bamenta ba piok banya ngap lang ya ka ni ka ktien ka banga puli. Bat pi ha ka ni ka por ka bamenta bat ngai kublai fi tangan pi sliang ya ktien ke jong blai pi don hang ni ban ngap ru ya ka ni ka jingkren ha ka ni ka sngi ka bamenta ban ngai ka jinget kawan ha ba pi yo snow bat yo snow ya ktien ke jong blai bat ka bor kawan ha ba pi bam bat pi ai bam ru ya ktien ke jong blai ngai kata ka jingbom snow tho kawan ka jing snow tho ya kata ka jingbom shai kawan ka jing shai ha ba pi yo snow lang ya ka ni ka ktien ke jong blai namar ka bible ka ong ba ka ktien ke jong blai ka long ka sharak hagi jat ka jing shai ha ka lenti lada phim dan jing snow tho an rai ha pi snow ya ka ktien ngi snow tho lut ya ki e baro teng ngi don ki jingkli balai ka ja kum ne balai ka long kum ne rai teng kum ki bre ngim dan juba an rai ha bangi pet ya ka ktien ke jong blai ka ai jing shai ya kita ki jingkli ya ka bangi mla ban juba nganget ya ka ne ka sngi utran kar khu ya phi par nganget ha bangi ne pule ka ne ka ktien ke jong blai banginya pusan ni ka ne ka ktien ke jong blai nganget kan da ai jing sha shi sha ngi kan da long jing kar khu ngi iwei pi wei ha ka ne ka por ka bamenta ngala pule phi na ka ne ka lenong ka Uba Nyngkong ka khot ka Uba Nyngkong ter hado ka ba sao jong ne ka gospel ka jong uyones habu tho ya ka ne Upen wandur iya kata ka jing tho ka Uba Nyngkong Genesis iwe hagaba ka Genesis iwe ka ong hagaba Uba Nyngkong ublay la tao ya beneng bat ya kendau hangni uyones wan ra biang ya ju wong hagaba Uba Nyngkong ula dan uktien baru tau ktien ula dan baru blay baru tau ktien ula long ublay ka ba mot une uktien ya ka ba uyones ukren syapang u Jisu baru Jisu dei ula dan nadu Uba Nyngkong bat udehi Uba Nyngkong mdan uweipat uba shwaya mdan da uweipat uba long ru uba kam krau bani henry udei uba long nadu mendai bat uba ladon shwaya namar omdan ka jing sedang ya ladei be Uba Nyngkong nagita ki Uba Nyngkong empat don ki uni uladep don uladon nadu Uba Nyngkong bat ulong Nyngkong ka babel ka ong bau Jisu udei Uba Nyngkong ha ka Uba Nyngkong uladon uktien kamut nadu was dang uladon une uktien ba une uktien uladon baru blay ba une uktien hi udei ublay kabumut hang ni uyones introduce ya Jisu ba umdei tang uta ubreu hendrei udei uktien ubalong ru ublay baru ong hang ni ru une uladon ha ka Uba Nyngkong bat ublay udei tang uni uktien ubaladon nado Uba Nyngkong bat ublay udei wei nado Uba Nyngkong ba uni uktien ru udei nado Uba Nyngkong kabamut hi ublay udei uktien ba uni uktien hi udei ublay ding da babel ka hang ni da ula long ki e baro bat klemma shimla long ka e ru ka balalong kabamut ki e baro ka balalong ka long da ublay ka mi ru na ublay ba uni ublay udei hi utau ktien tading ta uyones ong hang ni ka baro ka balalong kadei ka bawan na ka balalong na ka bumut uni ktien ubalong Jesus Christ ba dei ma bala pelong ya ki baro ki balalong hau la don ru ka jingim kamut hau Jisu don ka jingim haba ong don jingim ka bamut dei ba henrei udon ka jingim kamu udei telong tenrai ka jingim udei uba ka jingim kami namar ma ulong ka jingim Jisu dei uba henrei udei jingim ka jingim per ka kita living but life so living kamut uba henrei life ka dei ka jingim kamwan na ubriu ne kamwan nang no ka jingim kawan na ublay but une ujingem udei ublay
Jisu udai jingim. Jisu udai kata kabang ngihapan snolto utelong utenrai jong ka jingim. Kababal ka kerencahang ni hau ladon ka jingim bat kata ka jingim kalong ka jingshai jong ki breu ko mga ong ipindok mena mabun sin ngim dan jingshai ka jingim jongi ki bangile teng isule la ka le teng ha ka bedai ba ka niam ko kom le isule la ka le mdan jingshai isule la ka le teng mdan jubab ru ya ka ba ngi kren ne ka ba ja henry ujisu hang ne ka ong hau ladon ka jingim ba kata ka jingim kalong ka jingshai jong ki breu si sin ngi don ujisu ngi don ka jingshai but kababal ka ong hang ni but kata ka jingshai ka shai ka bodum re kata ka bodum kampiang ka badum em ka snguram imat ban pediang ya ka jingshai ka snguram henry lada kampiang ka sa ha ka jingdum tading ta ha ka ni ka sngi habang puli ka ni ka tien ka jongble nga kwa banwan ra ya kata ka ba kinjamin sim shisha hapdeng jongpi ka ni ka por ka bamanta abon ki bru ki kwa ban long ningkong ha ka jingim ka jongki Nakwa ban ong ifi pinumla ban long ningkong lada umdan uban ningkong haga jingim ke jongpi lada pimdan ni une uban ningkong pa une du ai u Jesus Christ ba u Jesus la khat ye uru ai u alpha but u omega lada ngipet haga testament ka beremro ude u blay ude alpha ude omega u basdang u bakut ba habang ngipet haga testament ka batmai ro ka penshai bet u Jesus ude basdang ba ude u bakut ude uban ningkong ude u bakhat do u alpha u omega ubasdang hadu ubakot mdan mano ubasdang ba hapdeng mdan mano ba habakut mdan mano David ma ubasdang hadu kabakot klama mshimla long ke ru klama mdan jingshai mdan jingim klama mdan kan kata ka jingkermen tading tala da pikwa ban long ki ban ningkong ha ka jingim ke jongpi pi ha ban yo ye uni ban ningkong ha ka jingim ke jongpi tading ta ban long ningkong pat kan mau ye kan ke wai pi ha ban long not shwa tading ta la dang yem la ban penrit ye la di ban long not kamut utau ban ningkong unom la ban dan ha ga jim ke jungi tading ta bu jisu ong kita ki bakhat do kin long ningkong kamut kum no kata pi ha ba pi bu ningkong ye la di pin solong khat do Henry pibu khaddo ila di kum ta fin slong ningkong ki bakhaddo kin long ningkong ka bamut la da pibu khaddo ila di pin long ningkong ken haba pibu ningkong yu blai ha ga gm ga jong pin long ningkong la da pibu ningkong ila di pibu yu blai shadien kamut pila sa shadien pila along u bakhaddo do Henry la da pila bu shay u ne u ningkong ha ga gm ga jong u jisu u belong ka first priority la ne kata ka ningkong ha ga jinge ke jong la ne ha kata ga ke baro ga gm ga jong pibu ningkong yau ne u belong ningkong kum ta pin long ningkong nai bu ningkong ya la di nai bu ningkong ya no Henry to bu ningkong yu jisu namar dei ma u ka babel ka ong Genesis we ha ga ningkong u blai u la tau ye ga beneng ba ka kendau ha ningkong de u blai in the beginning God talada pibo in the beginning lane first pibo you blay pibo ningkong bi you blay ka gm ka jong pi kum ta tenga kwa ban ong pi ka gm ka jong pi kan long ningkong tadai na ka jing suk kawan ka jing kemen kawan haying hasam ru kan bit kan biang lu nadong shadong kan umdan ka huri hura kan umdan ka chikri chakra nga kwa ban ong pi bon na pning jong pi pibo ningkong yeladi ha ka ba pi kwa am persubhan ningkong yeladi persubhai gi breu persubhai gi perlok ka jong pi pibo ningkong yeladi pibo you blay shadien pi kan tat you pi nyu ben you ha ka ba khado pi ni be ka jing ka jong pi ka long shatai shadien do mdan ni ru last ka mot yo zero hero tadai ta kwa ban ong pi ka ni ka ski ka bamanta balai ka gm jong pi ka cordit ado kan ne balai ba ka gm ka jong pi ka sat ado kan ne balai ba ka gm ka jong pi ka duk ado kan ne pi duk ha ka men sim pi duk ha ka do pi duk lutte pi duk ha ka ji dai ha ka yeng ka sem ka jong pi duk mdan jing dai ha yeng mdan jing ya suk ba ka ni ka lok ka jong pi ne ba ki khon ne ba ka kyao jong pi ne ba ki bayeng ki sem jong pi phim suk ka daw ka long namar ba balai phi la bu ningkong shwa ya la di Kasi pila im sengob ha bagani ka perthai pila im sengob tenat bagani ka perthai na do menshwa pimbo ningkong yu blai bagi gibreu pibo bisadien yu blai pibo sadien tadeng tam pibo ningkong yel di na ka manta ka jing subhala jong pim kain snap you tadeng ta ka man sim jong pi ka don hapdeng ka jing manta ka leng ka pisa but ka man sim jong pi manta ka sngow si ka man sim jong pi ka sngow blau namar balai ba
Kalau long kum ta hagapor kabalalet ke jong pi. Pila bu Nyngkong pelat ya lade. Tading ta ngani ka sngi kum ba khtin ka jong blai kong lada pi kwa ban long Nyngkong lada pi kwa shisha ba phin long ki ba Nyngkong haga jingem. Bu yu Jisu Nyngkong haga jingem ka jong fi. Badeng ta pi bu Nyngkong yu trau wangan pelong fi ka khli ka tedong. Ngan pelong fi ki bhalor ki bahapo. Balada fila bu Nyngkong bi ublay am ba kami bi ka shintur ka kerteng ka jong Jisu na ka shintur ka jong fi mdai ba pi khot kai ka ne ka kerteng henrei ba pi khot ini ka kerteng da ka jing e pi khot ini ka kerteng da ka jing sngo don kam shisha pi khot ini ka kerteng ba pi mani ka ne ka kerteng ka ba pi pendam ka ba pi penret am pi bu Nyngkong ini ka kerteng ka jong Jisu tikna ba ka jim jong pi kan long Nyngkong ha ki ai baro. Tading ta ktin jong blai ka ong lada phim dan ye ka ne ka ktin namar ka babel ka ong ni da u la long ki ai baro. Lada pi kwa ba ki ai baro kin long lada pi dan ya u ha ka jim ka jong pi kita ki ai ru kin long bet. Lada pi kwa ba ka yeng ka sem jong pi kan long ka basuk ka ba kemen de u Jisu bala an pelong ye kata. Lada pi kwa si sha ba ka yok ka kot ka jong pi ka jing trei ka jing kta ka jong pi ka jing dei ka jong pi bat ki bayeng ki ba sem em ba kan long em pi ban dan yu ni u bala ban pelong. Ka babel ka kren shai da u la long ki ai baro. Lada pi kwa ba ki khon jong pi kin long ki ba reu blai ki khon jong pi ki ban ai jing suk ya pi ki ban ai jing tengen ya pi dei ma u bala ban pelong. Lada phim dan ya u ha ka jim ka jong pi ka jingem ka jong pi ka sa haga jing so si haga jing snow blau haga daga mensim shisha ka ba snow thang bat shisha ka ba snow pang tading ta kwa banong fi ka ne ka sngi ka ba la da pi kwa shisha ba pi yo ye ka jing suk ye ka jing kemen la pi sha pi kwa ye ka jingim ka babel ka ong sha hang ne ka ong hau la don ka jingim ba ka jingim ka long ka jing sha jo ki bru la da pim don ne ka jingim pim don jing sha la pim don ne ka jingim em ka mot pi don be ha ka jingdom ubreu ba yap em u yi bi tang ka jingdom dan jing shai haba fi dan ka jingim ka dan ka jing shai pi pet ini ki khamat fi ka jing shai jong ka ski fi ka jing shai jong ka ni ka perthai rela da fi khap rep ha ka jingdom phinom ru ha tading ta la da fi dan yu Jisu ma u ulong ka jingim ba da fi dan ka jingim phin dan ka jing shai ka jingim ka jong fi ni sha tang ye ka jing kemen ye ka jing sok bat kum taru haba pi don ye ka jingim pi don ye ka jing shai ba haba pi don ye ka jing shai fi sngo thu ye ki baro namaru Jisu ong along manga ka jing shai jong ka prothai I am the light of the world tadeng tala da pi don yo Jisu ka jingim jo fi kwa ban ong fi yo ka jing shai ka jingim but ma phir pi la ban long kita ki jing shai jong ka prothai la da phim don ye ka jingim dai fi don ha ka jing yap de ka bomot la da phim don ha ka ta ka jing shai fi don bi ha ka jing dom de la phim dan jingim pidan ha ka jingdum bat ka jingdum ka kran be tang ka jingyap ka jingdum ka kran ka pop ka jingdum ka kran ka jing snowsi ka jingdum ka kran ka jing khuslai ka jing pisa ka jing ling a ka jing bombit ka jing bombyang shong ru phim dan jing suk phithia ru phim dan jing kemen shong ru ji yang ru kendo teng teng phim snow tho ka jingim jong phi kan poi ai shuling a sa kadai kata bubun sin ka pelong ye pi di no daga kiat ne di no drops ne pi ongan le no re katai ban light na kata ka jing snowling a kata ka mensim na kata ka jing snow blau ka jing snow kenja na kata ka jing snow si rekat pa pinang le kom ta em kanang palat penban kata ka jing snow si kata ka jing thali kata ka jing suda kanang wara penban ka jing pang kanang wara pen ka jing mong ha ka mensim ka jong pi tadai ta kwa ban ong fi ka ne ka sngi ka ka babal ka kran sha ha ka ban Nyngkong la dan uktin bau tau kutien la dan badu blai bau tau de blai hi tadai tau Jisu de blai bala da phi dan ye unu ban Nyngkong ka jingim ka jong phi phin long Nyngkong ha ki baro kam sim jong phi kan long Nyngkong kam sim phi kan long ka kemen phin long tip top be Nyngkong ka wot phin long be tip top na dang sedang tadai ta ka dan ka jing suk ka yeng ka sem ka jong phi ka dan ka jing sngo tanat ha ka jing dei ka jong phi shigorem ha ki khon ki ti padeng tam ka yo ka kot ru kan biang kan bet nanong shadong ka jingker khu kan wan but ka Bible ka kran shai kan ni ong uni ula dan man Nyngkong baru blai bat da ula long ki baro phin la phi dan yu trai ka jim ka jong fi ki baro em kin long bet badeng ta em la da mdan u Jisu em ka Bible ka kran shai ka ta klemanga fim la le em u Jisu kran shai ka ta wianis no khat san ka khot ka ba kan ni ka la khop san ado ka ba nyau ka ong ba la da phim yai ne bu trai shisha bret no vi kum ta ka tanat ka bayap stai no hagading henrei la da pi dan ho trai phin sei so wo Jisu krani ka tau ong klemanga phim la
ban le ru am ta da ai bo pin yo yu jisu ga jing em ju wa no ple no ga jing em ga jong pi wa no sngo rem ru ba pi pediang ye ga ne ga jing shai la pi sngo pi dan ha ga jing dum pediang ye ga jing shai wa no sngo rem mangada kran ye ga ta ga jing dum pham dei ban sngo rem ban pediang ye ga ne ga jing shai pha ban pediang ye ne ga jing shai na mar la pha sa ka man sim jong pha la da ga sa ha ga jing dum ka man sim jong pha kan lech shata hi shabadum shabadat beniat ka bakran yagata ka nurok ka kso ka dujok ding padeng ta kam dei ka jaka ka basngutanat banga kran yaga ne ka mensim ka jongpi kan ne ka mensim jingdom kan phat kan riak na do menta bat kan pediang ka mensim jongpi ngara kran shisha yaga ne ka jingdom pham dei ban sngoram ban pediang yaga jing shai pediang no mensim pediang yaga ne ka jing shai pediang yaga ne ka jing shai pediang yaga ne ka jing em pediang yaga ne ka jing em kong nanget bagani ka mensim jingdom ka badan ha pm kala kan ria mentaba ka ban ong ifi kan ka singi habanga kran ni kan ka tien ka chong blai habanga kran ni kan ka tien ka jong o mensim ba khot nga ka ban ong ifi kan ka singi kan mensim jingdom em ka sngoram man pediang te reina kan ka singi habanga kran ni kan em ba kan ka mensim jong blai ka wan ha pi kan ka mensim jingdom em kala sngoram sundan bat kan om la shu ban le ka ban phet ka ban kan ria bagani ka mensim jofi ka ban pediang ni kan ka jing em ka mensim jong pi ka ba ka pediang ni ka jing em pi yo ka jing shai pin sngo thoru ila de haba piap she pin poi pin sngo thoru ila de sheno ka bom jukot ke jong pi lemda gom ta pin sa ha ga umdum pin sa ha ga lengo pinom tip she pin poi tip ya ga ne ga wai ba ha piap ha ga do oh shisha ka man sim ta kam yap pi ka don ka norok ka so ba ka don ro ka duar jong blai tadeng ta sheno pin poi nga kwa ban ong ifi klem uni Uba Nyngkong am pinom yoi am lada pim dan uni Uba Nyngkong am pin sa khat do pin sa shata shabadum shata shabanot na kwa ban ong ifi ha ga ne ga singi pentikina la ga jong jing im ga jong fi ga ne ga singi ha ba fi don yau tau Uba Nyngkong fin long Nyngkong ba ba fi don Uba Nyngkong ki ek barok kin long la da fi kwa sha ga jing im pin yo la da fi kwa sha ya ga da ga bom jikot pin yo na mar dei tang ma u bla plong ga bneng ba khandau ba ga bneng ga ga jo ga khandau ga jo ba mdan try the way pat dei tang u Jesus Christ bla plong u tau bla plong u dei ai u try today ta la da pila snai to ka yeng ga jong pi dei try halor to ka yeng mdan u ru bala ban kam try ya ga jing sna ka jing pelong na mar de ma pi bala tai de ma pi bala sna kalong kum ju de u blai bu snai ga ne ka prthai de u blai bu snai ni ki bneng ba deng ta habo sna habo pelong u de try ma u tadeng ta la fi kwa ga bneng u ne de try la fi kwa ne ga khandau ru fi kwa ga jing kar khu jong ne ka khandau de ma u try ta mo la da pi don ga ji de ba u ne try pi yo ka nya ga bneng ga ba de ga ju ka khandau ru ka ba de ga ju pin yo gan ba nge ha ga ne ka khandau ke ge pitrai ke pile kan bhabet kan longbet ke jing suk ke jing kemen kan sedang na do nang ni ba nang ni shabam jukot sidu shabeneng ba deng tawan ai ba pin perlu na ka por ga jong pi kat ba pinang imenta kat ba pinang shat pinang klan kat ba pinang nang ban perkat kat ba pinang nang ken ban pediang le no ya ga ni menta wat bo yu jisu shadien yo ba pin long shadien hadien nga susun ai ya pi da ka long shisha kom ta nga kwa ba nong ya pi wanum pen than ya kata ba fin bat ya kata ka ba phim sngo tho la nei ba fin chu bat sa ya kata ka ba dum nei ba fin chu bat sa ya kata ka ba fi sngo tho ba kampoi shinu shenoru kamen toy kata ka buram brio kanu men toy kata ka rukom brio ya kwa ban ong ye fi pediang yau jisu kat ba ka por kadang dan u jisu umdai ka khana puriskam nei ka bla thau do brio nga kwa ban ong ye fi uni udong ka jing shisha uong ngalong manga ka lenti ka jing shisha ba ka jing imde kam dei blu shu thau do brio uong hidal de ngalong manga ka lenti ka jing shisha ba ka jing im deng tala da fidan yu ka dan ka lenti ya pi la da fidan yu fidan ha ka jing shisha filat na ka jing lam ler ba da fidan yu fidan shisha ka jing im la da piap ro pinom yap deng ta kwa ban ong ye fi pio yu klab yang ate kat ba pidang dan nang ni ka perthai kwa ban ong ifi pediang no yu wat nom sngo ram ha pediang yu trai no itu ka bariam no itu ge baro la biang pediang no yu ba pediang yu pediang teli yu ba habu wan ma u em ha ga jing bu jong fi ge baro ge bariam kila do no akmi ge baro kin jalong thamai ong ga tien ge jong blai andwai ga ne ka poram ta jong fi ngai bu try un ai bore pi ba shi shaki ge bariam kin lek no ge man shwa kin kot no do ban ta ga sngi pen perkhat thamai no bat pin yat no ha ne ga lenti ge ba thamai bat pin yo shi sha ya ga ne ga jing im bat pin yo shi sha ga jing shai ha ga jing im ge jong pin na do man da ga sngi bo Nyngkong yau jisu wanum bo ila de Nyngkong wanum bo ya ga niam ko kom ne ge kita ki ba Nyngkong ga jing im fi bo Nyngkong ya u jisu
Bat kum ta la fi la bu Nyngkong Uba Nyngkong kom ngong ge ju is ke ju no mende fin long Nyngkong ha ge GM ge jong fi fin i kamba halor gi kamba fin ya kata ke jing tiêu no trai phini ya kata ke jing bha ke jo ha ke jing jong fi na so bleu bha pala ta ga da fi ban pe ke ne ke video ke ne ke singi phim ju pe ke ne ke channel meno ro fi ke ne ke niam ke re ke ne ke singi am kum nor fi op pe ta kran ye fi so e chi sai fi bang da so fi de breu sha ba kordor fi de ja breu ka ba kordor am bang so kordor ha fi ke ne ke singi na mar ba balai bo trai am ko ban kran ne khubor fi ta de hing ta ha ba fi so pediang no kat ba kapor ka dang don kat ba pinang ring men siem kat ba pinang sngo tho kat ba pinang don ha ga ne ka parthai pediang ye ba pin yo si sha ken ya ka ta hi ma ka jong nga dwai ka ne ka por na ka bantai jong fi ublem nang kar khoi fi ka ne ka por ngin dwai try nga ngo ime ka ne ka por ka ba kodor ba nga yo ko kan rat ban kren ne ka khubor ka jong me ba ne ka khubor ka lawan da ka ba shai ka lawan ro da ka bor ablai Bagi nigi kon ki jong me go try ki osngo ya ga nega ktien ga jong me ba kam dei ga bu jaran khat ba ki osngo ga nega khubor kam dei ga bu jaran khat ko try ba ki osngo ga nega ktien en rega nega ktien ka ba mela bo mela mangker pang go try na ga menta ki nigi kon ki jong me ablai ba ga nega ski ba afile osngo ga nega ktien wat om kan tat ya ka wat om sngo rem ru ban pediang nega ktien ba ga sngo ba ga nega men sim jing dum ka ba pen rem ya pi kan pet na do menta ba pinyo pediang ya ga nega jing em pinyo pediang sno ni ga nega jing shai pinom sakut sa aga jingdum na do menta gasngi bon sien pikli la de shano ngan poi la danga yap na ga ne ka prathai phim sngo tikna phim sngo tip sha e ban poi ru pishu im tang ha ka jing antat en re ga ne ga sngi ka jing snai ka jong blai ka long bo ai ne ka ktien ba ga ne ka jing snai ka jong blai am ka long bai ha ba pi pediang ye ga ne ka ktien kan pentikna ya pi ba phin poi ken sha ga jing im ka ba bam jikot rangkat ba utrai na mar ka beneng ga de ka jong trai ga de ka khet ga ja ka shong ga jo ka khandau ga de ka jak yo ga jat ga jong balada pi don ya pio ye ka beneng pio ye ne ka khando ba do man ta ka sngi fin tikna ba ga ek phile akan khando kan long ka bla kar khui phi ba ka ek ru ka ba khut nang ne kan long be ba utrai nga duai nga kar khui phi om tang ye phi re ka yeng ka sem ga jong phi pat ngai ba shi yeng nga duai ka ne ka sngi hallelujah ba ka bor ga ji ke jong blai ka wan ha ka ne ka yeng ga jong phi ka wan ka rung nang kong ha ka men sim ga jong phi ba ka jing ke jong blai ka pen kala lot i ni ek baro ba jisu phi ha do kata ba ma la kalalong ka jing tim ba phin long ka jing kar khu ma la long ka jing yap khanang ba phin yo ya ka jing im nga da duai nga da kar khu fi ka ne ka sngi bo jisu ba ngi shakri dei ba sakut sa alom jing tap ka met ju kam shim la pot re ula mi pat ha ga sngi ka balai ula mi pat ha ga bor ba ha ga buram ba ka ne ka bor ba ka buram ka wan menta ha ga jim kam jong phi kam dei shu ka buram breu kam dei shu ka buram prathai en re ka buram ka jong blai ba ka ne ka bor kam dei shu ka bor breu en re ka bor ka jong blai ka rung hapi menta ga sngi phin em da ga ne ka bor ga jong blai ba phin nei teng shan ru ha ga buram ga jong blai na do menta ga sngi ba ga duai nga da kar khu ye phi nga so it polat ye phi ga ne ga sngi shi sha phi ngap in ga khubor bo trai pen thamai ye phi ba ga long yeng ga jong phi ba shi sha nga ai ngo yu trai na do menta ga sngi u trai open tikna ya ga ta ga bom jikot ga jong phi nga da duai nga da kar khu phi nga da ai ngo yu blai nam ta jong phi la pediang yu jisu ga ne ga sngi hallelujah pla da shin torong jisu de trai jonga shu pla gom ta nget ha ga do not u trai u long u trai jong phi na do man ta ga sngi film dan kam man le ga no ga niam ga kom na maru jisu la dap ma u ban pen dap ya ka ta ha ga ding phna hallelujah nga duai nga kar khu phi ga ne ga sngi ga teng ga jong jisu amen but amen nga su i ji shala dangan yo ban ya kendo bat phi ga ni sngi ga banang wan ya ga bangan yo ban ya kren shi shu bat phi ga bangan ang yo ban pen sha shi shu ya phi pala revidan ga no ka jing bom sngo shai pila wan man ya kendo ng yo ban ya shakri ya phi lang ba ga ktien ga jong blai jing duai ro ngin duai na kam ta jong phi bang ngai pinang san pinang sngo thu ya ga jing shisha na ga ktien ga jong blai bat nga ngai bu trai penon kambor ba ya phi ru na kam ta ga buram ga jong ngai tran kar khui phi num ta ga sngi sawan ngin don ne do sngi ba ar hadu ga sngi sa jan jo ka tayo na do ka por khat we ba ji men step utran kar khui phi ngin sai sham pat phi la on phone na ki number ka phi ngin yo ban dwai ru na ka ban ta jong phi khobleshi bon ngin sai sham blame ta ka buram jo amen